teman ya pi baro ki kon kena jong ke balang ho ki tiba don hang ni WR bat kumju ki tiba pet ni ki yeng ki sem ki jong pi shwa bangin ya sedang to ngin ya pendam ke jing dwai to khap rip lang baro ngin ya dwai try be it ba mi isne ni ai ngo e me kan rat ba mi ai ni ke sni ke ba thamai ku bleshi bon ku jisu ke jing sumar ke jong me ngi hakani ke tayo baro shi tayo kerpat eme ba menom eno ekni ke program ke bangingin ai hakani ke portrai ni IT ki program baro nadu ki jing rai ki jing ro eme ki jing hikai na ke ketien ke jong me kan long shisha kan rat ke ba pediang hun na khamat ke khet ke jing isen e ke jong me wat eno trai ni IT kini ke por ke ba kodor hame na maru jisu ngi dwai amen to menta ngin ya rai ke jing rai ke ba riu span riu na ke kot jing rai bat kumju ru hadin nang ta ngan sekot ye na mesha nong kenri be in pulis dang bat dwai bat kumju ru hadin kata sepen buat dah ke special number na ki khon kena jong ke balang long ki kena bare kun ki klor ni tin shan hap deng jing dong jong ka ni ai tin shan tin shan tin shan tin shan kun ki kloret hab neng man la ki por ni ai tin shan jing sok jing men galeng kun ki kloret hasoy neng training God Barabor ngay tension charging sneering on pie tension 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 kung ki kloret habneng malaki por ni ay tension jing sok jing men galeng Shua bangan duai ngan pulia na ki kam jong ki apostle lendang baar dekat baning kong hado saw te onda lapoi kesni pantekas ki baro kilaya don lang hakawe ka jaka te kindit lawan ka jing sawa na beneng kum kale air ba babe kirthep bat kala pendap ya ka ying baro ka we ha ka ba kilaya shang bat lapau ha ki thliet ki bapat penat kum ka ding te kala shang halor uwe pa uwe na ki bat la pendap ya ki baro da umen sem bakhot tungina duai Kok pa jengi ubah meneng long ka bukhot ka kerteng ke jong me sa shisen kan trying wan bandam ha kasla ka jat ka bukhot ka bakentang ke jong me ngi aingo e me kan try ba mela ai ngi kum kene ka lat bangin yo man pindan buram ya ka kerteng ka bukhot ke jong me hinre wanum eno kan try jisubi et yengi nga ai shame tang ka buram bat ke jinggo Kerkhui ngi uwe pi uwe badan hakani kapor bat map yaki pop keringkang ki jangi bat ngadwai ngapan yaki ni haka kerteng jong utrai bat unang pen em jingi uji sukris halakataru amen. The Father has a plan, though it's hard to see it now. Walking all alone, but he's there, no doubt. When the storm around you rages and you're tossed to and fro,
walls are closing in, when the tide is swiftly rising, and you wonder where he's been. Friend, there never was a moment that his arms weren't reaching out. You can rest assured and be secure. God is moving right now. Stand still and let God move. Standing still is hard to do. When you feel you have reached the end, He'll make a way for you. Stand still and let God move. The answer will come, but only in His time. Stand still and let God move. Tong ai kuble ina mesha nong kendri iba la pule sedang bat duai uble nong kerku ye pi bat hijing pule ki jong pi kum jo ru ye ka to ka special number ka bangi la yo sngo na ki khon khna jong ka balang ka long ka jing rai ka ba dei por bha kham ta ma ki por ki ba menta bat ka bangi up ye ka jubab na uble ngin kan mau kum bala ruai the answer kabakiki ong ki rai hang ni the answer will come only in his time in long ki ba yaisha bat ki ba shan ya be ha ka jing alam ka jong ublei ka jing em ka jongi kani ka sunday menta ka long ka sunday ka ba kerpang yangi namar tip bale atau pietin kani ka sunday menta ka ngi rakhe ka kum ka e kum ka Pentecost Sunday mo kan mau bahai kata man usnem ngidon kani ka Pentecost Sunday bat kum bangi judan kini ki Sunday ki ba pher bangi rakhe kum ka Christian Home Sunday nang ta pade ki Easter Sunday dei kani ka Pentecost Sunday ru ni rakhe ka ha kani ka sngi Sunday bat kani ka Pentecost sngap ba mo pi ki heb ba phin kan mau kani ka Pentecost ka day ka Jewish festival lani ka jingle niam jongki Jew mo di kumbalong kini ki Hindus nei ki Hindus ki dan ki ai ki puja nei bagi le ka jingle niam nang ta pada ki Muslims ka Eid nei tingi ru ha ki Kristen ni dan ka ni ru ka we kumbalong special bahayangi maka di kini kesni Pentecost ha ka ni ka sngi Pentecost ja ayu ha ka tu ka por da habau Jisu laki no shabneng nei hadien bu Jisu laki shabneng ki senran ki la ki don hi kum tu nei bat ha ka por bagi syong ha ka kamra ka bahaneng ha Jerusalem ka dei ha ka sngi Pentecost ba ublei upau ba beneng ule akum no upha ya u ai umen sem ba khot ha ki senran ki jong u mo pendai i pin pe i ka ni ka dor hang ne ka banga kebadan hang ni pio em kani hang ni pe kani kadi kini di senran ki badan ha ka tu ka kamra ka bahaneng ha ka ba umen sim bo khoj wan u hiar haki bat nadu kata ka por sengap hang nadu kata ka por umen sim bo khoj udan bat ni ki brio ban le ayu ublei upha ayu ublei kupa upha umen sim bo khoj ban hikai ban ya lam yangi ha ka jing em ka jongi kat bakum ka ktien ka jong ublei mo ngini ban kan mau bahai kata umen sim bo khoj wan sa kan ka perthei ban hikai ban ya lam yangi kat bakum ka ktien ka jong ublei mo to menta kan hato ngio in em umen sim bo khoj pio i udan hey usyong tiếp ni em hay usyong men sem bokoi usyong hai haki dok not ki jongi kan mau bahai kata ki dok not haki men sem ki jongi bat kum nongi tep bo men sem bokoi udan hapo jongi
kumno ngila bantip sngap ha umen sim la umen sim khoi udon hapok jongi kapau lingba ki kam ki jongi ki bangi ngile haki jing im ki jongi ki baman kasngi haki yeng ki sem ki jongi haki school ki jongi so thua kata ken ke ba umen sim khoi upau lingba ke jing im ke jongi ke baman laka sngi tela dangi puli na ke shithi u Paul kinong Galatia kalanong kabasan kidekot kibakat riu hadu arpusan hang tu pinapek na itu I sub heading hang tu itho syapang ki ki so ki jong umen sim ki so umen sim ti tong ini pet mentah ki kita ki so ki jong umen sim nginum puli lut ikitu ki dekot borok khoi ini puli tang itu dekot iba arpuar iba kren syapang ki so ki jong umen sim to chance camp puli mapi to dekot ke ba arpuar Galatia pet yang tu Galatia kedekot ke baar fuar ke ong kumno hato puli jam Henry usok jong mensia mulong ka jing iet ka jing kemen ka jing sok ka jing syaslam ka jing lesbon ka jing baha ka jing yane ka jing jamnut ka por halor lade ta kubli shibon syong niu I hang ni kini kide kisok ki jong u mensiem dei sngap kisok ki jong mensiem kat kong ka ketien ki jong blai sngap kong kumno kita ki bangi ngila puli nei tu I dekot iba arfuar nei kan ma ban affiliate che yeng di pi yeng du ya puli kita but mentang ngini kwa bangi ya kren sepang kini kisok ki jong mensiem ngino me shim lot baro nei tang khandiat tang sautli kini ladangi ngila ban penpau kini kan long shisha ke jing kurku ke jing em ke jongi but ya ka yeng ka semhi barok ka we tong ini pet menta ya kini ki ya kini ki so ki jong mensim topik ke menta ni ke ikani pio ini am lang tu ke ikani ke jing e nang ta ke jing kemen ke jing lesbon bat ka jing jamnon dei kini kidei nak kita kiso ki jong mensim ki bangi la puli ke badan apa ketien ke jong uble ngini pet tang kini to ngini pet menta atau kini ngila ne mengin penpau nei ha ki yeng ki sem ki jongi ha ke jing adei ke jongi para brio to pet menta ke jing it menta ngidan ha yeng dei ngidan ha ki yeng ki sem ki jongi ngidan ki kime ki kpa nang ta pede ki men ki para atau ngi penpau ni em ke jing it ni it nya me ki atau pi nya mi mei pa ne i tang da yo da pha kat ka ba pha thiet yo be ne kum no pi nya mi ki me ki pa i nei na ta ki men ki para ti kum no pi ben pa ke jing e ki me ki pa jong pi pi ben mau kum no pi ben pa ke jing e da ka ba pi le kum no pi le am no Shui kedok besar ni mei ngai ye ya pi ti ni ngai ye chi ya pi hanam khale ni mei ngai ye ya pi le am ta le akum no pi ko ngo em dei ne em apa pi ye ki me ki ba le akum no pi ko ngo e ti nei pi ko ngo pi apa pi ka jing ye thi ka pen pau ki kam ki jong pi kum no pi le nei pi pen pau ka ta ka jing e ki jong pi da ka ba pi ko ngo e ti nang ta pa de ka e ka jing kemen na pi pet ki ni ka jing kemen hato pi kemen ne em dan menu-menu bas ngosi hang ni dan menu-menu bas ngosi pi kemen ne em pi ha bangi ong ka jing kemen mdei ban ong ba la bang shu kemen ngi kemen ha kanu ka situation ka bangi ngidon dei ladangi lesi ngidi ngi hun ha ka e ke ba ki kime ki pa ki jongi ki laban ai ngi dei kata kan mdei la dan ka por teng kum ki kena nei lada mio kanu ka bangi kwa dan ka por ni sudiman bro na ki kime ki pa yo ni kwa kata da mio la le sosi dei pen pau kata ka jing ngosi nei em ha bangi ong ni pen pau ka jing kemen ka ba wan na po ka do nuot ka ba men sim mo khoi uhi kai ni nei kata ka jing kemen ka balong ka bangi kemen ha ki por baro ladangi mio aru ike bangi ngi kwa nei
ngihod ni kemen dei ngidi ban long kum ta ken nang ta pa de kini ke jing le asbun habang iong bangi le asbun mut kum no ngilong ki ba sebun ban ye share nei bangi ye share lang ke ba ngi don la ban le si la ban ki jing bam ki bangi si ya thiet mo ki chocolates ni ki chips ni kat ka pi se iso tenat ni mdi tang kat ta bangi la bangin ye share lang kumenta ngim di ban long ki ba khap nam nem don ni ki ba khap nam teng em kwa bi ban yo ele di shibon la ni ban ai no iki wei ti sngo kum no ni sngo nai pi nga ba ba la dang adon iti wei chocolate em long no kum ta ni ban ni ka bangaya sam lang kum tu shipara pa nga buri iswa sabam hi how we ka sien em hai kan dong kan sabam kum tu katam de ni mun sim jong be wi kai yangi bingin dong ki ba sebun ki ba le sebun dei ki ba kloi ban ai ki ba kloi ban ya rap nang ta pat de ke gani ka jing jam not dei ka jing jam not atau bo pi baro pi long ni em ki ba jam not pi long ki ba jam not ta ong si ka kham e ni ka ni ting long mla man shu long hai jing long briu kai ni ong ibat ni ti ban shu klem bitar nei ngi se otak daw imes hang ni na pe ngala bu lang kini na ma ki ya lang ti ki ya lang kan ni ka jing jam not ting ban pen pau ka jing jam not kham jenjar nei tang pher la dom mentali la dam yo ai ke bakwa la dom shu dom bet nei ten rei mun sim jong lei ui kai yangi habo don hapo ui kai yangi kumno bangin long ki kana kiba jam not so tho na kata ka daw la dengin pek hang ni to pek ki menta kini pek ka tho ang ni kalong just kalong tang opposite nei ka jing e bat ka e jing isi na ta ba jing kemen ka jing snow si jing le asbun bat ka ini khap nam nei bakani ke jing jam not bat ke jing bitar tingin ya pek ke ni la dia atong ilong kum no kham khia ka ni ne khia ki ni ne ha ke jing em jing ini kham bon ke bangi le ai ke ai dei ting ni sngo kum ba bon ki ni ti kum le nei da mot ni ken na mar ba le sngap ba la dengi ni perkhat em ni long tang ki brio ublei ru so thu jisu ru so thu mangilong kham tam ngi kena ni tang ki kena wan mangi ru ki bala he nei bala san ni dak tang shbun ki jing duna nei bat kum no kawan be ti ki ni nam osoi tan no basian te mo uya tri lang bom kwa ati ngi li kham tam phi ki basmat ban le ki jing sen kena man ka san de kum ni li em yo lat ba ti ban yo ban long ye phi bon tan shau nei ga le bi kat bala kum no ban ba phinum le e kini phinum pan pawi kini nei ti kini ke ya lang dei ban rei pidi ban kan mau bhai kani ka we ba umen se mu jong play ui kai uyai hi kai dei bat pidi ban kan mau ba ngin sngam na marting ti shi dan ne phi osngau ni em ka dan em ka tu ka sur ka ba hapo ti ting de phi le ka nu ko ba bakla si long guilty ni em nem ju ngau e okay tep stu ha de phi le domino inu em phi domi ye mei ha da kren mo da mai kum no ni mei da mai mei ani la ai nia u phi ti phi bam ju ngau thu den de hadien de pla yo i kum tu bi mei ni la su si do i balai ken ko i shu kan he chum i ru mo phi te ba ong manu pha kum tu ni ka tu ka jinglong aggressive ka jinglong ayu ni ka le ti nu so tan basian unya le be kum tu ba nong em nei ti manu bas dang kum taru ni sipara ru tu teng da ba ya le kai ni mentali ba shia don sa tang sipara ni hayeng mi yo ba nya le school ru mi yo ni kendu paralog na mo marjan marpar mi yo sakut sa kum tu teng ya shrut ya ni teng ya kum ya bitar ya penpau ha keloi be ban ban ya bitar nei kini ki bro ki le ni so tan ya le ban tan ni nei bat ngap ba ka wei ka ba abo men sim ba khoi udan hang ni hapo jongi nei udan hapo ule akum no ndei tangkat ta pe hang ni
pek kan ni mo kini ki kentien hang ni pitep ulek kumno umen sim bo khot om tang bo hikai uyalam yang ni ndai bangin ni persang kata la ban le gini bangin pen pawe kini ki so pada ka juk ka poru uhikai yang ni nang ta mni tang kata upen kenduk upen sngau thu hangi ladang ilek kanu ke bakla bangin lek kumno bangin sengau thu te bangi bakla setho bangin sengau thu bangi bakla bat bangin use kini keyword sang ni ni tamo chu so thu ndrei ban ong ayu I'm sorry fi kan ni di ka we ka ba umen sim ujong ublei abo don hapo jongi ukren be hapo jongi ada ngi so thu bangi la along ni bakla ndei upen sengau thu bat ndi tamo isu so thu haladi ni pen pau ti ni pen pau da ka bangi ong kumno I'm sorry nei tik hato piju ong ni em kini piju use em kini keywords da pila le kanu ko babakla nes ngap la ngap ne mentala nga tharai la nyar bagi kena ban pendon kami kini ke ketin I'm sorry shibut na pila pen skosi email pa let's say pila so thu kain ba pila pen skosi yaki then rai pila shibut jala ka jalang kimi ki paru la shu ngap la ngap kla shu ya back to normal biang dei then rai ni dei ban pendon kami kini ke ketin kan mau bah mo pi ban pendon kami kini ke ketin kan ikalong ke ketin ke ba koridor bah ke ba men sim ki jong le wi kai ni kan mau ke ketin ha ba pin ong ni mei shu pi le si pila kum bakla ni me I'm sorry nei epa I'm sorry nei ei ba in men mo wat iki pararu la dangi le bakla ei to map no mo wat so i enga kum bakla pi kan ni ka ketien kan mau ba kan ni ka ketien ngala bakla la da pi da pen pau nei I'm sorry kalong kum do kala ban kan nyat no kitu kicing ngau ti it's like kumangi ong ulong kum eraser Setiap am eraser untuk berpirap nei kum tu pirap ikitu ka dan kanu kejing bakla hapok kopi fisik le am no fisik erase no nei ngi erase jai pinang you issue ikatu kala khuit par nei tapi kan dia ka ketien I'm sorry kalong kum u eraser ubala ban erase no ikatu kan ban pen khuit no ikatu the moment masun ong mapi I'm sorry kala ja no ikatu kimi kiba kanu ki sngo hun ka man sem kinong ani ki khon dei pet ngap ki sngo thu ba ki bakla la ni sipara kumya bakla ini ta ka keren ka tli nei ha ka keren la ni ha ka jing ya le kai kum tu ya dom ya kumya bakla ni di ban ong kum no I'm sorry kan mau ba ka ni ka ketien kolong ka ketien ka ba kodor hado kata-kata mo te kan mau kan kini le tan kini mentah kan mau bah kini kisok ke jong men sim mo kini la dangila ban le kini kan hayeng ke jongi ndai mentah le bingi don hai ngidon hakani ka bangi hak ban shu shong la restrict yang ini bangi mla ban mi sini setai ni shong hayeng piyo assignments em hayeng na school piyo ni em hab le em man kesngi hab ban le ndai ni haban le ki assignment sebab ha na school ki pha be ngatharai imat ngasngo kumba imat uji suru yangi hakani ka lockdown lani hakani ka kabangi haban syong hayeng hasep imat ukwa ti yangi ru wa sign yangi wong to ba pidon hayeng em persyang ban le kini persyang ban le pe kini be practical nei mdi ta mangisu ong ho ngi di bandan ke si meeting e ini kemen ngidan bangin su kemen haki por baro kanu ka bangi ngiyok ngin hun nang ta ka jing le asbon bangin ya long ki basbon dan ki ba jam not imli ta mangin su ong kum ta nei bangin da practice nei ngin da le kalong kum le si mentah bangin dan haye ngin pen pawi kini kisok ke jong men sim bat kenal bahasa ka we ke ikani I'm sorry but use no ikani ka word but kini ki word sang ni mo dai tang per tiak kan mau ngatrai ki mi ngaru ngalong kemi ni ngaso thu bahati la di ong da ki khun ki bakla em di ki ong to se mami la me ngala bakla I'm sorry ka ka men sem ki mi ki pa amde ka bawan na pi kan mau ko du men sem ka tu ka jing le jong pi nei ka pen pau ba men sem udon hapo jong pi uhikai pi open kendu pi katu kam de kiri ong
kili ong sorry me kili ong sorry ba pila pen ngosi ne kata tinganget ba ublei unya rap yang ini kum ki khon ki khna khandiat ngin yalan man ka por mo man ka sandi kum ni bengiyo kan ka lat khandiat ngin ndi ta mangin shu snap kum ni ngin ya persyang ban le ru mo le sing dia kenduk biang hakawi ka sien pan ngan sekali kan ya pi ngan ong to pi la ya le em kum ni la ya le kat bala ni bat dala dia kan mau ba ngin num la ban le ikiniบัดนี้ดอนกำบันเนี่ยอยู่กับจริงเป็นกันมาก็จงมันเสียมันกระปอดเนี่ยได้ยินแหละกุมน้องยินด้วยกันมันกระปอดมาเรื่อยมันได้บรรชุองมันบัดอีเมย์ปาเพียด้วยลังงัดเต็บมันตาเพียด้วยลังให้เยียงเพียบุเล่กับเตียนก็จงเล่ทันได้ยาละดีรู้ชิเม็ดเนี่ยชาวบ้านฟินเทียรู้ในพิธีดังสเต็ปกันมาองด้วยหุบเล่เนี่ยบุญยารับบ้าเป็นละบันเละอีนี่บ่มันเสียมองมันเสียมบ่ขวดบ่นุ่มแพทย์นะกิดอนวดกิจงนี้นะมาอุดรนะปอกิดอนวดเด้กิดอนวดกิมันเสียมกิจงนี้นะมาเต็งๆเด้ฮะบ่มันเสียมบ่ขวดบ่เลยมีมีอสงนะมาเละเสียละบุญทันกันนี่กะละเขียปลัดกันนี่ก็ใส่เชนี่นี่เป็นเปาบุญเสียนี่เป็นเปาดักกินี่เด้มันเสียมสงสีชองชุเตียกระดอนวดแต่กระดังมีอสงชุนะมาละบุญทันดักกินี่เด้เด่นเร่นี่แหละกัดบาลางองมันเสียงบกขวดจงเลยช่องฮับปอกกิดอนวดกิจงี้มาขนังบางีละมันเป็นเป้าวิกิตากิสอฮักกิจิงเอ็มกิจงี้กับมันฝนักสีบัดอุบเลยอุนกระคุยกิจิงเอ็มกิจงี้งินดามีปัดนังเนียนเลยนี่เล็กกิสกูลกิจงี้งินดาเล็กกิจิงเทรกิจิงตากิจงี้กุมีงี้กิบลาเฮกันที่งีละปัดงินลองปัดกิบริวกิบทำไมกิบลานังเป็นละนังฮิกายยังงี้ละนังยายละบันเละya ke ke baga ketien ke jong uble ka hikai di ngangai playa sngo thu bhai ke ni di ta uble un kur khu ni iwe pe iwe bat kum chu ri ka balang ke jongi na ka banta ka burong ke jong u amen to menta ni la poi shi ka ba wai bat ngai kuble ya pi baro ki hep ki barit hỏi gitu IWA na ngi hang ni ki baya don hang ni bat kum ju ru kerpang gitu ki badan ki ye ki sem ki jong phi I ai kuble ye phi ba philai pelai ke por ban sngap shi por ke ktien ke jong uble bat kum ju ru apen pa ke jing sngongu tang ngi kum ni bat kum ju ru ki be don benta hakaban penbet penbiang ngai ke ni ke program bakan long ke bayat bet hoi kitmen besan ki bedan rengkat bat ngi bat kum ju ru ki pastor ki jongi i dwai bo uble unang e ker khu ngi iwe ki khun jo ka balang bat kum ju ru e ka balang hi baro ka we ba ki por baro ngi la ban yai sakhi u ngi num man thai la hang kanu ko jaka ka bangi dan ngin yai sakhi u bat ngin nang ei la ban pen paru ya ki so ki jong man sim ka jing em ka jongi Tementah siapa ingin wai, ini wai ketuka jing rai ke basan spa kendai puwe, jing rai ke basan spa kendai puwe. Tuan mesin bakut hana, rohapo kadono jonga. Ben kun parki pop jonga shong sa hapo jonga amesi baku jingkular doyas la hapo jonga do ben shak Boryang ang baswa
token mentang nya wai nya ong kajing dua utrai bangin saya wai to ko kpa jengi ba neng long bo khoi kerteng jong me wan ke hima jong me long komon jong me ha khando kum ba hab neng to ai hingi menta ki jing bam jengi bahala kasi to ma bu ngi kiring kang jengi kum bangi ru ima ki bele sneu ngi to at ya lam ngi jing pen shoi ru nei sumai ni basneu na ba jong me long ke hima bat ka bor bu rom ru hala karta amen bat ha ka ba wai no to ai ba ka jing it ba ka jong ble bo kpa ka jing ai e ka jong Jesus Christ bo trai lem bat ka jing slok ka jong man sem bo khoi kini lai ho we u ble kini shong sa ringkat bat ngi ka jing seng kena balang bat kum jo ru ki ba mani dem ye me satlak jong kani ka perthei na do manta ba do hala karta amen